Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian shisngi bagi nong tray accredited social health activist Asha kila sedang ye kejing ki jongki da kabasangi trikam namar kejing bomyo e kejing siu mission director ke NHM ulakhat ekran ban penshai halor kani kejing ki jongki habe ekran hadian bawai kejing lang ka kong Mira Jun Marsing president MAWU Klethu bakila yo kejing penshai ba omdei bakatnat ka klem siu ka bai nong jongki Henry ka daw ka long namar kejing wanra e kurukam siu ka thamai bat badan kejing thot ha system ka kong Mira ka loong bana kalyang ka Dr. NE Khasano joint mission director bakhle e kejing lang ka kripa e kinong tre Asha ban sange no e kejing ki jongki shu ka loong bana kalyang kinong tre Asha kin ompat sange e kejing ki Henry kila ai por e NHM ban pinbet e kejing thot jong ka system bat ka NHM kalakular ban pinbet hapo ka arpusaw tari ukra lingkar arja arpu Henryo ka kong Sony Kharjana kanong aibut habala benrap ka loong bahagi por bapanan kam ni ka Asha ap kejing siu jongki ka yat bet bat karukom yo jing siu jongki ru ka basuk bha kam juthut kumba kalong menta nakaliang jong kami galia Asha Workers Union mentagas ngi yuan hangne ha head office nama hadin ba kami galia Asha Workers Union kala penmi ya kanius ka badai men nyau tarik bakin sange no e kejing trai kam ki jongki nakadaw kejing pending jongki insentif ki babun banai kumbala e pen bana hai ki jingkran ki bala adep kidon ki jaka ki basa anru banai nyo banai pra banai bat kidon ki jaka ki basa hadu shisnem ti hadin pana kaliang jong ka department ka UI bala haki news mo baki Asha kin sange no ki jing trai kam ti kila akot menta kasingi tena ka office jong ka union hi ngi wan hangne bania kran he kata ka benta ka jing khot ka jongki bar ka e ki bangi yo bania kran menta kasingi ka long ba na kaliang ka jongki ki ya thu ba ka jing sa akut jong ka pisa kam dei na ka daw ba maki ki klem seu Rei ki ong kadai nak ka problems ke jong ke system ke jongki baki 4 lak ban siu te kendia ru ngila yo banyakran bat na bat is Malcolm mo ibade state accountant nak yang ke jong i ila ong ba ka NHM dei ba kamdon pisah ka pisah kebun ka pahu bat dei bangi klem siu rei ka dei tang nak daw ka jingdon problems jong ke system ka bangi ngile ngim 4 lak ban siu dia ke jinga kran kala aya cha khamat bat nak yang jong additional agent director ila ong yang ba ikwa yang bangin sange no ya kene ka strike ke jong kan bangin call off no bangin sedang no ya ka kam te ke banang liang jong ka union ngi don ban ong ba ban sim ya ka strike ru kam de ka decision tang kinong yalam kade ke decision jong ki Asha ke state hi berok kawai nyo hajar prapu arngut te menta ban ong ban nakaliang ke jong hi bangin supadiang no ya kata ke jing ong ba ngin call off no ya ke strike ke jong ni tang da kejing akran bat ki ngin nomla ngi haban ngin diskusio bat ki members jong ka state hi berok kawai te kendia ru hadin bala ayo ban akran nakaliang ke jong ki kila akular bakin pelaj no ya ke pisa har ka arpu sau tarik jong menta ubenai jong une usnem ar hajar ar penriu te nakaliang ke jong ni nongkong ila ong bangin Asia ngene ap hadu itai ar sau tarik long kumban ai cuti Christmas bat New Year ya ki Asha namar ki Asha te kim judon cuti lada day Christmas ne New Year la ne lada day Sunday tim judan cuti tingi ong basau bahai la diki Asha bakin syong kat hadu itai tarik kumbana kaliang ke jong pipi kular ban pelaja ke pisa ti hadin ke jingnya kerpat jongki tingi song bana kaliang ke jongi mo nginom la bangin decide tang mangi tingin haban ya kran syuaya ke ne bat ki members baro dan ngin salak ban pha ya karai syaki ki tu problem yang ba melara ba pelaja kita kerani presiden hadin jong ka declaration ke bangilaan adu kan nyo trek ben sange trekam ti ha katu kasngi janmit hi mission director Iram Rama Krishna Situri ilakol yang bangin wan meeting menen kasi dingi suthu imla ban convenient naki members bro tingiwan menta kasngi ke badai khandai trek ti hadin bangila asyong hadu arkenta ngila ya tai sani bah ya kata ka problem balai bakampoi ka pisah ka account ki Asha Namar it seems bandang ni kila ada pelaj ka 23 crores kapisa ladu ki banai la bandong ladu ki banai March banai April namar ba hadien ba kila ada plek men syua ki pendan kam da kata ka apps ka dik Asha apps ka baki la ki Asha kila ban claim ka payment link ba jong tang ba ka phone jong ki Henry ke ke bajia kolong bah ki tu ki por badang ya da kata ka Asha apps ka ya bah ka payment they very happy ban try ka kam ki Asha namar hadien jong sin strayau kila la ban claim ka pisa an hakatu ko poidang don isa Ram Kumar tingi dah ahiru ke feedback ke babiang bah kanik payment te data hadu kanik financial year ka balada
kumbala ya thu di joint mission director menta but nakaliang jong state accountant ila ya thu bakal asdang na kawan deka SNA Spatch ka bakin haban kila integrate lang bat katuka system menta ti tangling ba kata ka jing change ni ka jing ban aban atlang ya kata ka SNA Spatch bat kata ka Asha apps ka pair no ka system ti hakata ka jing pair jong kata ka system kapisa it sin ba nakapo ka state kumbaki ong kapisa ka don nginget iru ikata but kila ada pelat hadu arpo like gross habro kini ki bro she's nam he since nadu menai match nadu financially last year ti imat kapisa sa account jong ki Asha ro kampoi ki poi kum tu kan she's pa san po kat san spa kum tu kat ba kapisa jong ki le si kat bro she almost dan nadu ki menai match na April menai May kum tu te kala poi shi kin re wajan maybe but then ka klempoi ka account tingi su thu manta naka accounts jong ka state kila ada pha shaka pisa na shaka account jong ki Asha tiki Asha ki haban claim si ka tu ti tang na kada ba kata ka system ka fair kala ya fair kata ka system ngi kinong yalam ngila ya kurma jeng mat nama hadu ar kentar nyata imat kata ka system amat ka pisa ka sokut hasun shaka account jong ki Asha ro kampoi naka account jong ka state ru kala ada pelan ti kila bata yang ikadan ke reject payment ka reject na plan juga kita reject payment na kata ka apply crore so am kemudian kata ka like crore ka reject ka turn back it to them tiba dan long ngisu thu ba ada dai bikila sedang iban penbet ho kala awan kene ba nakal yang da ka central yuhi na ka central government ni kala pha ya kene ka SNA Spatch ban ya integrate lang ba kene ka apps kumba kila le tu sistem ba menshwa tingi thu ka jing ka dan ha kata ka komseu ya ka payment ti kajing penmena kalong baik kat bangi ho hadian bangi la shong hadu ar kenta bat jong i madam i joint mission director tingi suthu ka kala jenjar ban perkhat ikinong yalam lu tang bangi suthu baki Asha ki don kam ka pisah tingi la ai da ka por bat nakal yang jong ki ai ka por kumbala mention di president hadu ka ar pesau tarik le si arta ya wo ikin thi baki la ban sort out na ikini ki problems bro khat tingi kerman bet ya kene tanda sakawai pede ka banga syukwa ban pen kerpat lang ya le se ki Asha ling bajong kini le se nginem la ban iwi piwe Asha nginem la ti ngatrai namar kumbala ong le se na po ka liang jong ki accounts nang ne ki la pan pau le se ki don ki banks ki ba change ki IFC kum ki MC bank kum ka Apex bank mo le se ki change ki IFC ti le se kan don ka jing krumar kata ka jing change kita ti hende ka KFC ru ngatrai man ka bana ki Asha ki le nginget ba ki le ya KFC ti le se kinan ki Asha ki bakham le KFC long ngim ong ba yo le se kan baklatang nang ni ti le se kan nan bade jing thot nang kitu ki line ru nga ong thara ngi syukwa ban pentep lahang ne ba ki Asha bro kin persang ban le KFC kata nginget skam ki Asha man ka bana ki le ban wa ka bang kala tip ban oblit ki ti ngi thara nginget skam ba kane ka jing ipor jong ki da ka bas kami ki ai ni ipor ar tayo ti hadin jo kata tayo ngin sa as da kawai pada calculation na kajing bermar ka muipat bala ngin sedang na ikakam la ngin continue share ka strike do apa yang kata kumbala batai di presiden mena kata sistem cuma ni namar ban bakin kile kum ni na kajing jong kutu kat kum kajing su thu manta batai dai mensha ki pha betang single long kaya betang kawai ta ka Asha up dai ti it's very easy ki Asha bakin claim ya katuka ayak insentif baki ki yo ti menta pada ki hab le lang bat katuka SNA Spatch ka bamut ba kani bro ko ken dia ki le kata tim di tang ka state Meghalaya te bro ko ken dia ki hab le ti ho ki sham jing kata tim di tang ya ki Asha hiru bro ko ki staff ken hab le ki we department rong athra ki we department rong athra ken haban phase ni ko mala batai di madam menta ti kani ka asdang shwa na ki Asha nang ni te kamot ngathrai nganget skam bala da kila ban clear ni ke bare namar ki Asha ken obaj ai ka pisangin sa tri biang kata de gejing kwa jong ki kalong ba ho na tak dang ngilai kuslai bam tang ngilai ya kadan gejing ka bakrau bah ki bang ngilai persang ban yatai te hadukat no ke ni ke sistem kan nya te hadien jong ni sistem per kan talaya kata ka SNA pade nama kadikum ni kali ka samjing bah kan ni ka apps kalong ni mensha ki kilim i bashi spa tingkai kilim tok ba as patingka ni basan podingkai bashi podingkar ma ki insentif ki Asha ki dan bi bashi tingkaru ti ibasan podingkai ki aklem tok henry menta pada kene ke SNA Spatch ki la bat kumala batai na kaliang dong ka jong ki accounts ki ong bet ba kani ka menta mot kemutang ki la ki Asha ki dan du ki de ben claim 1,000 ka shi banai tok kan man shi sanwan single bat ni kani ka baki integrate menta kan tekan khamsuk hiru ya boro nama ki 1000 kli ke accounts te kadai kata ka bawan jing kadai tang tang trai kada kani ka Spatch ka patmai menta tinginget skam bakan kinyak kin phano da kata ka single bat kan
Shisen claim sawaja kan man Facebook sawaja kenem dan kam syuk kan claim shpon ka arpon ka san pho shisba kumta kata kadai mut kemunta adu artrik bani ayap hoi ya kan ka protes kan ya yuting be hoi adu ka arp satrik nginang hap ya bi kum ning sange trikam syaki asyakin syong that khlem konono ka jing trek